Ha kane ka sngi ba nga ai ka jingainguh ïa U Trai, ba kaei kaei baroh u la pynïaid ha ka jingim jong phi bad ka jingim jong nga. Te haba nga la ïoh ïa ka phone na iwei na pdeng ki nongkmie na kane ka dong, nga la sngew lyngngoh namar kane ka sien kaba nyngkong ba ngan ïoh ban kren ha kum kata ka jingïaseng, ka jingïaseng kaba ki khot ki kynthei. Te hooid ki seminar ki bun kiba ngi ju ïoh ban kren ha ki seminar, hynrei ka jingïaseng kaba kum kane ka dei kaei kaba kyrpang ïa nga. Kane ka dei ka sien kaba ar ba nga ïoh kjat ne hapoh ïing mane jong kane ka ïing mane ka jong phi. Kaba nyngkong eh nga kynmaw ka dei lada ngam bakla 3 snem ne 4 snem mynshuwa, mynba i Bah Daniel i la ïa poi kha ha kane ka shnong. Te ngi na ka balang ka jong U Khrist hapoh Nongsder ngi la ïoh ban ïa wan ryngkat, ban ïa synran ïa i, ïa ka ban ïoh ban ïa don ryngkat bad phi ha kane ka bynta jong kane ka jingïaseng. Te ngi sngewnguh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei kaba ïaid shaphrang. Nga ai ka jingainguh, ka jingsngewnguh ïa U Trai lyngba kane ka por ba ngi ïoh ïa ka jingrwai kaba ki samla ki la rwai naduh mynne. Lada phi pdiang noh ïa U Jisu mynta, shisha kan don ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ai khublei ïa ki khun hep ki barit, ki sohsara jong ka balang kiba la ai ïa ka jingrwai mynne hashwa jong ki samla. Bad nga wanrah jingkhublei kyrpang ïa ki nongïalam jong ka balang hangne, ta ki rangbah kiba shah da ka jingkylluid mynsiem ban ïalong kum kane ka jingïaseng kaba sngewtynnat ha ka shnong ka jong phi iwei pa iwei baroh. Nga kwah ban ïawer phi ba phin ïaleit bad nga sha ka ktien jong U Blei, ban ïa pynleit jingmut na ka ktien jong U Blei, ban ïa phai na ka ktien jong U Blei, ban ïohi kaei kaba ka Baibl ka kren bad kaei kaba ka ïathuh ïa ka jingim jong ngi. Shuwa ban ïa phai na ka ktien jong U Blei, ka don ka jingïathuhkhana kaba rit ba la don uwei u kpa uba la ïehnoh ïa ki khun shadien namar ba u leit ban leit ha ka bylla jong u sha jngai na ka jong ka ïing. Une u kpa u don ki khun rit ha ïing jong u. Bad ki khun ki ju kwah ban wan u kpa man man ka por, ba haba u wan, u wanrah jingbam, u wan leh ïeit, u wan kduk ïa ki. Kata ka dei jingkyndeh mynsiem, ka jingkmen mynsiem jong ki khun ban ïohi la u jong u kpa. Uwei na pdeng ki khun kiba rit uba ym pat sngewthuh bha ïa ka sngi ba ka ïa, u ong kumne ïa la u jong, ïa la ka jong ka kmie: Ko mei, ko mei, balei i papa im wan shuh? Ka kmie ka ong, in sa wan i papa jong phi, in sa wan. Lashai ka sngi dang sep la pynleit biang, lano in sa wan? Ong, in sa wan i papa jong phi. Man ka sngi, man u khie mynstep, shuwa ban thiah miet, u kylli beit, lano shi lano i papa in sa wan? Ka kmie ka leit sha ka calendar ka ong, khun, da la poi ka calendar hangne, ka tarik, te i papa jong phi i la wan sha ïing. Namar nga dep ban ïa phone ïa i ba in sa poi ha kane. Te u khun ba kmen u la mutdur ïalade ba ynda la poi kata ka tarik ngan sa ïakynduh ïa la u jong u kpa. Ba lashai dang step um la ap shuh ïa kata ka tarik ba kan wan. U la kiew da ka mula halor jong kata ka bynta, u shim u tar ïa ka calendar. Ba wei, ar, lai, saw. Ban mih noh uto u tarik namar ki calendar kiba shu khliap uto. Shu khliap na kawei ka sngi ha kawei ka sngi. U tar wei, ar, lai, saw, san, hynriew. Haduh ban da poi kata ka tarik kaba ka kmie ka kdew. U risa na la ka jong ka jaka u ong, ko mei, i papa i la wan, i papa i la wan. Ka kmie ka lyngngoh ba ka peit ïa u khun, u la dep tar ïa ka calendar baroh. Te ha kane ka janmiet, nga kwah, ha kane ka step mynta, nga kwah ban pynleit jingmut bad phi shaphang kawei na pdeng ka jingkylli shaphang ka jingwan noh ka jong U Trai. Kata ngi ïashem lang na ka lynnong kaba 24 jong u Gospel Mathaios, na ka dkhot kaba 3. Kane ka dei ka jingkylli. Nga ngeit skhem ka dei ka jingkylli. Ka dei ka jingkylli ka jong phi bad jong nga ruh. Namar ha kum kine ki sngi ki mynta, ki sngi kiba ki briew ki ïa bun kam la ki jong ki jong jingbun kam, ngi don ïa kum kine ki jingkylli ha ka jingïaid lynti jong ngi. Ngan pule na ka ktien jong U Blei, ka ong ïa ngi kumne. Te haba u dang shong halor u lum ki Olib, ki synran ki la wan ha u jar jar, ki la ong, to ïathuh ïa ngi, lano kine kiei kiei ruh kin long, bad kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh ka pyrthei. Ngan pule biang ka bynta kaba shadien. Bad kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh ka pyrthei. Lano kine kiei kiei baroh kin long, lano kata ka por kan wan, kaei kata ka dak ka jingwan jong me, bad kaba kumno kata ka jingwai noh ka pyrthei. Ko ki para, ngin pynleit jingmut ha kane ka step shaphang kane ka ktien na ka lynnong kaba 24, baroh kawei, bad ka dkhot kaba 20, bad ka lynnong kaba 25. Ngin ïohi khyndiat na kane ka Gospel Mathaios, ka don ka jinghikai U Jisu kaba pyni ïa ngi shaphang ka jingwan kaba U Jisu u la kular ban sa wan pat. Ngin ïa buh sha U Blei ka jingduwai, Ngin pan U Trai ïa ka bor ban sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei. Ngin ïa duwai. Ko Jisu, U Blei bakhraw bor, ba don bor halor baroh. Nga wan ngin tam jong ka jingpynshlur jong U Jisu Khrist U Trai, mynta sha ka bymjukut, ka bymjukut. Amen. Ka lynnong kaba 24 jong u Gospel u Mathaios. Kwah u pynleit jingmut ka janmiet. Nga ïawer ïa phi ba phin ym samthiah ha kane ka step, namar nga sngewthuh kane ka sngi ka long kaba shit. Kane ka ktien ka jan bha bad ngi. Te haba ka shoh, te ngi ruh ngi shoh kumta. Hynrei pynleit jingmut na ka ktien jong U Blei ba ngin ïoh ban tip noh dik dik ïa kata kaba U Jisu u da batai ïa ki synran, namar ki synran ki kwah ban tip noh dik dik ïa ka jingwan ka jong U Trai. Ka la don ka jingkylli kaba ngi la pule mynne kaba ong, lano kata ka jingwan jong me, kaba kumno kita ki dak ki jong me, kaba kumno kita ki jingbatai ki jong me. Kumba long uto u khynnah rit mynne, nga ngeit skhem bun na pdeng ki Khristan kiba phai sha U Blei ki kwah ban tip noh lano ka jingwan ka jong U Trai. Phi ïohi ha kine ki sngi ba leit noh, dang khyndiat por, la don kiba jah katto katne sha kum kine ki thaiñ Ri Bhoi, kiba ïashong ha kato ka jaka, kiba la shu kylli mlan ha kato ka jaka, kiba la ïehnoh ïa kiei kiei baroh, namar ki la sngewthuh ba kata ka jingwan ka jong U Trai ka la jan eh. Hynrei to ngin pynleit jingmut, aïu U Trai u ai jingmut ïa phi bad ïa nga na kane ka ktien ka jong U Blei. Kane ka step, kane ka step ngin pule beit kawei pa kawei ka dkhot na ka ktien jong U Blei ba ngin shai ïa kane ka bynta. Ha ka dkhot kaba 4, hadien ka jingkylli jong ki synran, U Jisu u la ong kumne. Te U Jisu u la ïathuh, u la ong ha ki, to sumar ba uno uno ruh un ym shukor ïa phi. Naba bun kin ïa wan ha ka kyrteng jong nga, ba kin da ong ba nga U Khrist, bad kin shukor ïa shibun. Ka lynnong ka dkhot kaba 20, ka dkhot kaba 4 bad ka dkhot kaba 5 ka ong, kan don ka jingshukor ïa shibun. Kan don kata kaba ki briew kin ong, ngin sa shukor noh ki briew, kin ong ma nga U Khrist, ma nga hangne nga don. Kan jia kumta kein. Te kita ki dei kiei kiei baroh ba ka ktien jong U Blei ka kren. Hato la ju don mo mano mano ba kam Blei, ba kam Khrist ha kum kane ka sngi mynta jong ka jingim jong nga bad jong phi? Ha kane ka ri ka jong ngi ngim pat ïohsngew koit. Hynrei ha ngi la ïohi pat na ki jingpule, ngi la ïohi pat na ki kot, ngi la ïohi pat na ki videos kaba ki briew ki pyni, ba ki ong ba la don u briew ba kam ïa liem u ong, nga kham bha ma nga ban ïa U Jisu u Nasareth. I am better than Christ the Nazareth. Kata ka dei kaba nga sngewlyngngoh shaphang ka jingkren ka jong uta u briew. Bad U Jisu u la ong lypa ba kan poi ka sngi kein kaba ki briew kin shukor ïa shibun, kin ong nga dei ma nga U Khrist. Bad shibun ïa kum kita ki bynta ki briew kin noh shatai. Haba ong ka ktien shukor ka mut kumno? Phi sngewthuh kumno ki thaiñ Umden haba ki ong shukor? Lada ong shukor ïa phi, phi sngewthuh kumno? Kaei ka jingmut ktien shukor? Nga kwah pynleit jingmut ine artylli ki kyntien. Haba ong thok bad shukor. Lada thok kata ka mut, mynta ka sngi ngan ong ïa ki longkmie, ngan wan sha tu hynrei ngan ym wan. Kata phi ong, tu ba em, ba thok. Ma, kata dei thok. Haba ong shukor pat, nga kham khia ban ïa kata. Kaei ka jingmut jong shukor? Shukor pat lehse nga lah ban ong, to ale ale bad nga mynta. Ïeng ïeng ha ka jaka ym lei lei. Ba ka phi dang ïeng to jaka, nga jah noh jlang. Ba ki wan ki suri, ki wan ki sing, ki bam ïa phi. Nga shukor. Lane ngan ong ale ale, kane ka jaka kam don ei ei, kane ka tap da u phlang, ka tap da u skum na jrong. Ba phi ïaid jaka phi ngam, phi hap shu thliew. Kata dei ka ktien shukor. Ka mut kaba shukor, kaba leh ei ei. Kata ka mut ka U Jisu u ong ha ka sngi kaba khadduh kan sa poi ka por kaba ki briew kin shukor. Haba ong kin shukor mut kin ïalam bakla, ym shu thok, ki shukor. Peit shuh na ka ktien jong U Blei ha ka dkhot kaba 6, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ym dei tang kata, ka ktien jong U Blei ka dkhot ka ong, ka dkhot kaba 6 ka ong kumne. Bad phin sa ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingbna ki thma. To sumar phi, wat khuslai, naba ka dei ïa kine kiei kiei baroh ban long, hynrei kaba kut kam pat jia. Phin sa ïohsngew ïa ki thma bad ka jingbna jong ki thma. Shibun ki thma. Kiba kumno kita ki thma? Bad U Jisu u ong ïa ki briew, u ong, hynrei phi wat khuslai. Lada phi ïohsngew katno katno ruh U Jisu u ong ïa phi bad ïa nga, wat khuslai. Kiba kumno kita ki thma? Ha ka dkhot ba 7 u ong kumne. Naba ki kynja bynriew kin ïaleh ïa ka kynja bynriew, ka hima ruh ïa ka hima, bad kin long ka nemsniew bad ka jingïathem ruh bad ka jingkhynñiuh jumaiñ ïa shibun ki jaka. Kita ki dei kiei kiei baroh kiba jia ha ka por ka sngi kaba khatduh, kaba ki briew kein ki shem ïa ka jatlynti. Ïa kane ka jingïathuh la batai da U Jisu u ban sa wan pat sa shisien. La batai hi da U Jisu u ban sa wan pat sa shisien. La batai da uta u nongthaw u jong ka pyrthei, uba long U Khrist, uba don bynta naduh ka jingthaw ka pyrthei. Lehse phi la ong kumno ngi don bynta U Jisu naduh ka jingthaw ka pyrthei. Pule Ïoannis lynnong ba nyngkong, dkhot ba nyngkong ter ter. Phi sa ïohi ba ha kaba mynnyngkong la don U Ktien, uta U Ktien la don bad U Blei, uta U Ktien u long naduh ba nyngkong, bad da u la long kiei kiei baroh. Bad khlem u ym shym la long. Kata ka dei ka bynta kaba U Jisu u batai, u ïathuh shaphang ka jinglong ka jong u. U long u nongthaw, u ïathuh ruh shaphang ka por ka sngi ka jingwan jong u. U ai ïa kita ki jingïathuh shaphang kiba ngi ong lehse ha ka ktien nongwei ki symptoms. Kumba ong mynta, ki briew ki sngew jynjar bha haba ki kren shaphang ka jingpang cancer, ki ïeh bha. Te ki briew ki kwah ban wad jingtip ki ong, kumno yn tip ïa ka jingpang cancer? Kiei ki symptoms, tang mat, kiei kita ki, kumno ki symptoms? Kiei kita kiba ngi lah ban ïohi mo? Kum kita ki bynta. Shu mynta u briew u lah ban ong lehse ngam tip bha shaphang kata, u lah ban ong lehse u kroi prie shuwa. Lane um jem shuh ka wiang khlieh. Lane u don ka jingak kaba ym lah shuh ban pynkoit. Nangta de u don kata ka jingpang ban nguid, ym lah nguid. Kita dei ki symptoms. Bad kita hi ki ïathuh ba u briew u donkam ban leit noh wut wut. Te U Jisu u ai ïa ki symptoms lane kita ki jingïathuh shaphang ka jingwan ka jong u ba kan sa jia ka thma, ka hima kan ïaleh ïa kawei pat ka hima. Kawei ka jaitbynriew, kawei pat ka jaitbynriew, ka jingpynhiar khmut, ka jingpynhiar khmut, bad shibun kum kita ki bynta kin jia. Haba ngi pule shuh na ka dkhot ba 9 ka ong kumne. Ïa ki bangeit pat, phin long kiba isih da ki bynriew baroh namar ka kyrteng jong nga. Kata ka dei ka sngi kaba U Jisu u kren, phin sa long kiba isih da ki bynriew baroh namar ka kyrteng ka jong nga. To ngin pule na ka dkhot kaba 8, ka dkhot ba 9 ka ong kumno. Hynrei kine baroh ki long tang ki jingsdang ka jingjynjar. Ynda kumta kin sa ai noh ïa phi ha ka jingshitom. Bad kin ïa pynïap noh ïa phi. Bad phin long kiba shun da ki kynja bynriew baroh namar ka kyrteng ka jong nga. Kin shun, phin long kiba shun da ki bynriew baroh namar ka kyrteng jong nga. Ïa ki Khristan, yn sa ïohi da ka jingshun da ki bynriew baroh namar ka kyrteng ka jong nga. Ha kane ka ri jong ngi, ngi dang suk bha ban ïoh ban shakri kum ki Khristan. Hynrei ynda ngi la hiar tang nangne na jaka, shu ngan ong tang kumba 30 minit hadien. Haba ngi poi sha Assam nga la kham jynjar, ngi poi shawei shawei ki jaka lei, kum ki poh ki Orissa ki bynta ka bun, ki jaka kiba ki briew ki jynjar wat ban mane Blei ruh. Ki shah lehbeiñ, ki pastor, ki nongïalap, ki briew ki jong U Blei, ki shah lehbeiñ. Kane ka dei ka jingjia kaba jia ha man ka sngi. U Jisu u la ïathuh lypa, kan sa poi ka por ba ki briew kin shun, ba kin isih ïa phi namar ka kyrteng jong nga. To ngin pule shuh na ka dkhot ba 10 ka ong kumno. Ynda kumta, te shibun kin ïathut, ba kin ïadie paralok, ba kin ïashun paralok. Ba kin, shibun kin thut, kin ïadie paralok, ba kin ïashun paralok. Kata ka kren shaphang ka jinglong ka jingman jong ka sngi kaba khatduh kaba U Jisu u batai. Shibun kin ïathut, kin ïashun, kin ïaisih, kin ïaleh thma, bad shibun ka bynta. Paralok te ym dei tang para jaitbynriew ruh, paralok. U lok uba ïeit bha, hynrei napoh napoh pat ngi shun bha. Ngi isih bha. Ngi kwah ba lano une un hap noh. Lano une un don ka jingkano kano ka bynta kaba sniew hapoh jong u. Ngi wish man ka sngi ban long kumta. Kata dei ka sngi kaba U Jisu u kren ïa ka jinglong ka jong ki briew. Ka jinglong ka jong u briew. Kan jia aïu, ka ktien jong U Blei ka ong ba ynda kumta shibun kin ïathut, kin ïadie paralok, kin ïashun paralok. Bad ka dkhot ba 11 ka ong, bun ki nongïathuh lypa ba lamler kin mih bad kin shukor ïa shibun. Bad ka ha mynta ki nongïathuh lypa ba lamler, ym dei tang u briew ba kam long long Khrist, hynrei ki nongïathuh lypa ba lamler kin mih bad kin shukor ïa shibun. Kin leh aïu ki nongïathuh lypa ba lamler? Kin shukor ïa shibun. Nga kwah kylli ïa phi khyndiat. Hato phi ju ïoh ïakynduh ïa ki briew kiba ïathuh lamler? Ki nongïathuhlypa ba thok. Ki ong ba ki dei ki nongïathuhlypa, ki ong ba ki dei ki briew ba bat ïa ka ktien jong U Blei, hynrei ki pynkylla kyllaiñ noh ïa ka ktien jong U Blei. Nga la ïakynduh shisien ïa ki briew kiba ong, ki ong phi, phi ngeit ïa U Jisu? Ong, nga ngeit ïa U Jisu. Ki ong phi tip U Jisu u long u Khun Blei naduh naei? Ong, naduh ba la kha ïa u. Ki ong em, kam long kumta. Nga la peit ïa uta u briew bad u ong kam long kumta. Nangta u la ong, u ong kumne ba ka jinglong Blei ka jong U Jisu ka dei tang naduh ka por kaba u la baptis da u Ïoannis, ba u Ïoannis u ong ba u ktien U Blei ka wan ka ong noh, une u long u Khun uba ïeit eh, haba nga sngewbha eh, to pdiang ïa u. Naduh kata ka por bad u ong u duh noh jinglong Blei ka dei kaei? Ka dei hadien phna, kumba U Jisu u ong hadien phna, Eli, Eli, lama sabachthani? Kaba ong, ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, ong U Jisu, balei me ïehnoh noh ïa nga? Ki ong peit, U Blei la ïehnoh, la duh jinglong Blei. Kim ngeit ïa ka jingmihpat ka jong U Khrist. Bad u Paul u ong, lada U Jisu um shym la pynmihpat, kaei ba thoh, ong Paul, u ong ka jingngeit jong ngi ka long kaba thala, ngi dang sah ha ka pop. Phi tip ba ïa U Jisu ha kumne ka sngi la mihpat na ka jingïap. U la jop ïa u Soitan, ka pop bad ka jingïap. Namar kata ki nongïathuhlypa ba lamler ki pyndonkam da ka Baibl ban ïalam bakla kein ïa ki briew kiba lui lui jong ka ktien jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ban ong, to ïeng skhem ha ka ktien jong U Blei. Namar ki nongïathuhlypa ba lamler ki pyndonkam na ka ktien jong U Blei. Haba ngi peit na ka Baibl, phi kynmaw na u Mathaios ka lynnong ba 4, kaei ba jia? U Soitan u pyndonkam da ka ktien jong U Blei ban pynshoi ïa u Khun jong U Blei, U Jisu. Ngan ong biang sa shisien, u Soitan u pyndonkam da ka ktien jong U Blei ban pynshoi ïa u Khun jong U Blei. Kaba mynnyngkong u ong ïa U Jisu, u ong kumne, mynba U Jisu u shah than, ynda la dep ban ngam na ka um ka jingbaptis ha wah Jordan, u leit ban shah than ha ka ri khlaw kumba 40 sngi bad 40 miet. U Soitan u wan ban paw ha U Jisu, u ong kumne, ko Jisu, me dei u Khun U Blei. Hooid, me dei u Khun U Blei. Kham artatien. Nangta ruh u ong, to pynkylla kpu ïa u maw. Namar me don bor pynkylla kpu ïa u maw. Pynkylla kpu ïa u maw. Bam noh. Leit shah thngan. Bam noh. Jisu u ong, ym tang da u kpu ba u briew un im. U shim na Deuteronomy. Ym tang da u kpu ba u briew un im. Phi tip kaei kaba jia? U Soitan mar shu ïohi ba U Jisu u pyndonkam na ka ktien jong U Blei. Ngan pyni khyndiat. Mar shu ïohi ba U Jisu u pyndonkam na ka ktien jong U Blei, phi tip kaei kaba jia ba u Soitan u leh? U Soitan u la ïalam ïa U Jisu ha kata ka nongbah bakhuid, halor kata ka temple, ym dei shano shano, u ïalam ha temple, ha ka nongbah bakhuid. Bad nangta u pyndonkam na ka ktien jong U Blei, u ong kumne, u ong, la thoh, la thoh, ko Jisu. Ha ka ktien jong U Blei, lada phi pule na ka bynta, phi lah ban shem na Salm ka dkhot kaba 91, ka lynnong ba 91, ka dkhot kaba 12, kaba 11 bad 12. U Soitan u ong kumne, la thoh, lada me pynnoh ïa lade nalor ka temple, ki angel kin rah sha ki kjat ba kin tyngkhuh ha u maw. La thoh na ka ktien jong U Blei. Peit, wat u Soitan ruh u pyndonkam na ka ktien jong U Blei. Na kata ka daw, ki sngi kiba khadduh, ong U Jisu, kin wan ki nongïathuhlypa ba lamler. Kin leh aïu kein ki nongïathuhlypa ba lamler? Kin shukor. Kaba ong shukor ka mut kumno? Kin ïalam bakla. Ym dei te ba kin thok, kin shukor. Na kata ka daw, ka ktien jong U Blei ka ong, to ngin ïeng skhem ha khmat jong U Blei. Ngin shaniah skhem ha khmat jong U Blei. Ngin ngeit skhem kein ha ka lynti kaba khraw ka jong U Blei. Haba ngi phai shuh na ka ktien jong U Blei ha ka dkhot kaba 12, ka ktien jong U Blei ka ong ïa kine. Te namar ka pop kan man bun, bad ka jingïeit kan man khriat. Jar u ïaineh ha kaba kut, uta un ïoh lade. Peit, u kren shuh ïa ka jinglong jong ki briew. Namar ka pop kan man bun, ka jingïeit kan man khriat. Ka pop aïu? Kaba kren U Trai. Ka pyrthei ka la mad hapdeng ka jingjynjar jong ka pop kaba khraw. Ka pyrthei ka mad hapdeng jong ka jingeh ka pop kaba khraw. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, ka pop kan man bun, ka jingïeit ka man khriat. Ka ju pyrkhat kumno ka jingïeit ka man khriat ka sngi mynta. Ngi im ha ka ri jong ngi kaba ngi ong ka ri tip briew, ka ri tip Blei. Ka ri kaba ki briew ki ïeit ïa U Blei. Ka ri kaba ngi ngeit ba u don u nongbuh u nongthaw. Ngi burom ïa kiba heh kiba sang. Ngi burom kiba rangbah, ki tymmen ki kro. Hynrei mynta la kylla lut baroh. La kylla lut baroh. Haba ong ki briew ban ïanujor bad ka jingïeit jong ka kmie, ym lah shuh mano mano ha sla pyrthei. Wat u kpa ruh um don bor ban nujor ïa ka jingïeit jong ka kmie. Ngam lah ban tip, nga don ki khun arngut ha ïing. Nga ïeit haduh katta katta hynrei ki briew ki ong ban nujor ïa ka jingïeit jong ka kmie, ym lah ban thew. Ym lah shuh ban thew mano mano ruh. Wat u kpa ruh um kot ïa ka jingïeit jong ka kmie. Peit mynta pat ki kot khubor kin shem kumno. Ym ju jah koit ha ka ri jong ngi mano mano ruh. Ka ri kaba ri ïa kiba ïeit kiba rit. Hynrei mynta bret khyllung hangthie ha jaka, ha itu i bynta khlaw. La bam noh ki ksew ïa ka lbong. Nga shem jynjar. Nga don ha kawei ka balang hapoh Nongmynsong, hapoh Shillong Nongmynsong. Nga ju leit ban don ryngkat naduh kaba sdang eh kata ka balang, ngi la don ryngkat ban ïaseng, ban ïaid shaphrang na ka kam jong U Blei kata ka jaka. Bad ha kawei ka sien la ong ba ki don kita ki jaka ba ïasah bun briew. Ki jaka ïasah bun briew, ka mut ka dei ka jaka ba sah ïing wai bun bha, lynter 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 ki jaka ba sah ïing wai bha. Ha thiah tbiang ka don ka jaka leit shabar, ka paikhana, kaba ki ju leit shabar baroh khoit. Bad hangta ba ki leit paikhana, la ong uta u para bangeit uba dei u samla uba kham rangbah, u leit u ap ïa ka kpoh ka suk, u la kwah ban leit shabar. U la ap, no ruh ym mih. U leit phai noh sha ïing, u wan biang ruh, ym don ba mih. U leit phai biang sha ïing, u la suk, u la mareh sharum mareh shaneng, u la riah sharum shaneng namar la don ka jingeh ka kpoh jong u. Bad kumta, la ong kumno, ynda haba kumba katto katne tylli ki kynta ba u la shem jynjar ban leit, ka la plie kata ka jingkhang, u la leit. Bad kaba u dang shong, u la ïohsngew ba pat, la lyngngoh ïa kata ka jingpah. U la tieng, u la mih noh mareh, u khot ïa ka kmie, ko mei, ko mei, don aïu hangtai? Ki la wan, ki la rah ïa ki dieng ban dung ïa kata ka tin kaba ju, ki kot ba ju pyndonkam shi thang, shi thang kata. Ban dung ïa ka dieng, lehse ban pynshai. Ha por kiba ban dung, uta u ong, ap, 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 shuwa, ap, shuwa. Rah suki suki u dieng, u peit. Wa i khyllung bapli la bit da ka kot ba la thang. Shane, shane, shane. Ym don shuh, kita ki longkmie da ba sngewsynei ki la law ïa ka jaiñ jong ki, ki la kdup ïa ka khyllung, la phara na u hospital. Ani bapli, mano ba leh sang ïa kata mynta? Hato ym dei ba ong ka kmie ba ïeit ïa ki khun? Ka ktien jong U Blei ka ong, ka pop kan man bun, ka jingïeit kan man khriat, ong U Jisu ha ka sngi ba khatduh. Ko ki para, ngi ïaid lynti ïa ka jingïaid jong ka jingim jong ngi, bad ngi im ha kane ka bynta kumta. Bad kaba sngewphylla ka long, ka ktien jong U Blei ka ong ha ka dkhot kaba 24. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Naba ki Khrist lamler bad ki nongïathuhlypa lamler kin mih, bad kin pyni ïa ki dak bakhraw bad ka jingphylla, bad kin shukor lada lah wat ïa kiba la jied ki jong U Trai. Peit, nga kwah pynïakren kine, kin pyni ïa ki dak khlak, ïa ki kam bakhraw. Kita ki Khrist lamler, ki nongïathuhlypa lamler. Haba ong ki dak khlak, ki kam bakhraw, ki dei kiei? Mynta ki briew, phi tip ne em, ki kwah tang ki kam bah. Ym sngewhun, la ïoh jingduwai hangto ruh ym sngewhun, hangthie ruh ym sngewhun, hangto ruh ym sngewhun, kwah kam bah beit. Mano ba kham lah ban leh kam bah hangta? Nga sngew sheptieng, para. Ngan ong ïa lade, nga sngew sheptieng. Lada ngi thrang tang kata, namar ïoh ba don ha kata ka por kaba la ai bor, kaba ong U Jisu, ki Khrist lamler, ki nongïathuhlypa ba lamler kin pyni ki dak bakhraw bad ki dak phylla. Ïoh lehse ki bangeit kin shah shukor hangta. Yn ai bor ïa kata ha ki ba kin leh ïa ki kam phylla. Na kata ka daw ngan ong ïa phi sa shisien pat, wat nongjen da ki kam phylla. Kynmaw ba U Jisu u ong, nga khlem wan ban pynkhiah ïa ka doh, nga wan nyngkong ban pynim. Lada ka doh jong nga bad phi ka shitom, lada ka mynsiem ka im ha U Trai, lada ngim ïoh shuh ïa ka jingpynkhiah ka doh ruh, ngin ong ban im kan long U Khrist, ban ïap ka jingmyntoi kan. Ngin ong kumba u Paul, ngan sngewhun ha kiei kiei baroh jong ka jingïaid lynti ka jong nga. Ngi sngew ïa U Blei, U Trai u ai ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad to ïa peit khyndiat shaphang une u Khrist lamler. Na 2 Thessaloni, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 3, ka ong kumno. Wat la don man bad phi, nga kwah ban ai u mic pule ka ktien jong U Blei. Hynrei to ngan pule ba nga ai ka ktien jong U Blei. 2 Thessaloni, ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 3 ka ong kumne. Wat ai ba uno uno un shukor ïa phi da kaba kumno kumno ruh, naba kata kan wan lada kan jia shuwa ka jing. Namar kata kan ym wan lada jia shuwa ka jingphai ïing. Bad yn ïoh pynpaw kein ïa uta u briew ka pop, u khun ka jingpynjot. Uta uba ïaleh pyrshah bad uba sarong ïalade, uba pynsarong ïalade, pyrshah ïa baroh, uba khot Blei ïalade, uba ju shong kein ha ka jaka mane, uba ju shong kein ha ka jaka ka jong U Trai. Peit khyndiat, yn pynpaw ïa uta u briew jong ka pop. Ka ktien nongwei ka ong kumne. Yn sa reveal noh ïa uta u briew jong ka lawlessness, a man of lawlessness. Uta u briew jong ka pop, uba long kein uta u Soitan, uba ïaleh pyrshah, uba kwah ban shong hajrong eh, bad hajrong jong ka temple, ban kam Blei ïalade. Kumno phin ithuh ïa uta u briew? Ka jingkylli sngi mynta ka ong, kumno ngin ithuh namar u la leh kum U Blei? Ban ithuh ka dei ba u kam Blei ïalade. Ym don mano mano ba la kam Blei ïalade. Hynrei haba un wan U Jisu, ong ka ktien jong U Blei, ka turoi kan sawa. Ka jingpliak ka ding kan wan. Kumba i ka leilieh yn shai baroh. Bad kata kan sa i ki briew baroh. Bad baroh ngin ïohsngew ïa kata ka bynta. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, wat ju khih kyndit kum ki Khristan ban mareh sharum bad shaneng, ban shu leit sharum bad shaneng lymda phi la ïoh tip ïa ka jingshisha jong ka ktien jong U Blei. Peit na ka ktien jong U Blei, wad na ka ktien jong U Blei. Aïu ba ka ktien jong U Blei ka kren, ka batai ïa ka jingim jong phi. Lada phi phai na ka ktien jong U Blei, phin shem kein ba ka long ba shisha, phin shem ba ka long ba janai, phin shem kein ba ka ktien jong U Blei ka long ba dap biang ha ka jong phi. Ngin ïa phai noh ka lynnong ba 25 jong u Mathaios. Peit ki synran na ka lynnong ba 24 ki kylli, ko Kynrad, lano men sa wan? Kiba kumno kita ki dak ki shin kaba men sa wan? U Jisu u bteng ïa ka lynnong ba 25, u ong kumne. Shaphang ki 10 ngut ki thei sati. U kren ïa ka jingpynkhreh. 10 ngut ki thei sati. Balei u Jisu u ong san ngut ki thei sati kiba stad bad san ngut ki luti babieit? Hynrei u ong 10 ngut ki thei sati ba stad, san ngut kiba stad bad san ngut kiba bieit. Ngan ïathuh lyngkot ïa kane ka bynta namar nga tip skhem ba phi ruh kiba ngeit nga tip ïa ka bynta. Balei u Jisu u ong la ki thei sati bad la ki babieit ruh? Namar u Jisu u shim ïa ki Khristan ha ki sngi mynta ki bym shym la pynkhreh ïa lade. Kiba long kiba kup ïa ka dur Khristan, kiba don ïa ka kyrteng thei sati Khristan, hynrei kiba shym la pynkhreh ïa lade. U Jisu u ong kein ki long kiba thei sati babieit, kiba ka khulpi ka sharak ha ka khulpi jong ki kam don. Umphniang khulpi jong ki kam don. Na kata ka daw kein ki long kiba bieit, ong U Trai. Haba wan u nongleit kurim, ki kyndit nangta bad kim lah ban pynkhreh ban leit ïa lade namar ka sharak jong ki kam don. Haba ngi pule shuh na ka ktien jong U Blei, u ai shuh ha ka dkhot ba 19 shaphang ka pharshi ki talent. Hangne ba u kren ïa phi bad ïa nga, ki talent. Phi kynmaw ïa uwei la ai san, uwei la ai ar, uwei la ai uwei. U kren ïa shaphang ka jingap jong ngi kein, ka jingwan U Trai. Yn sa wan U Trai, hynrei la ai ïa ka talent. Uba ai san U Trai, u ïoh sa san pat. Ka la wan Kynrad, u ong, ko Kynrad, kane ka dei san me ai, kane san ba nga ïoh pat nalor ba nga trei, shim mo kane ka jong me. U ong, bha, me shakri bha. Uba ar u ong, ko Kynrad, me ai ar talent ïa nga, nga la ïoh sa kane ar pat. U ong, bha, me shakri bha. Uba nyngkong uba ïoh kawei pat ka talent u ong, ko Kynrad, nga tip ba me long u Kynrad uba ot na kaba la bet, uba lum na kaba mem shym la pynsaphriang. Namar nga sheptieng ïa me, nga la buhrieh ïa ka talent jong nga ha trai. Bad to shim noh ïa kane ka bynta ka jong me. Jisu u ong, khie me, mem don bynta ei ei bad nga. Shim noh ïa ka talent jong nga la bet. Ko para, ngi don ki talent bapher ha ka jingim jong ngi. Nangta U Trai, don ngi mynne ki khynnah ba rwai, don kiba ïalam jingrwai, kiba tem. Nangta don mynne ha shuwa jong ngi ruh lehse kiba wan ban pynkhooid ïa mane. Kato dei ka talent. Don lehse kiba nang ban leh shibun ki kam ban shna light kata ka burom jong U Trai ruh. Kata dei ka talent hi. Ban shna sound ka burom jong U Trai ruh. Kata dei ka talent hi. Ngi leh em ka burom jong U Trai. Kane ngi ong, oh, nga te ngan leh kumno, ngam nang te. Ban kren bha na ka Baibl ruh ngam tip. Ngi sheptieng. Ïoh ngi long tang kum uta uwei uba ïoh shi talent. U tep hapoh. U klet noh hangta. Da la wan kynrad u ong, u shim ïa la ka jong ka bynta. Kaba bud pat na ka lynnong kaba 25. U Jisu u pyni u ong kumne. U ong ka sngi kaba khatduh. Ka dei ka sngi keiñ kaba un sa pynïakhlad. Kumba pynïakhlad ïa ki langbrot na ki balang. Un sa leh kumta. Ki nong Umden. Khan shnong Umden. Ha Rakti nga phi ïohi ïa kane mynta. Hato phi ju ïohi ba ki briew ki ri lang ki langbrot ki balang hajuh hasem. Ha Rakti. Don ba ri balang shane. Don ba ri balang ka dang nong Rakti. Ngan ong khyndiat la phi wan sha Ïew Pulo. Phi wan sha Ïew Pulo. Ha Pulo hapoh Shillong. Phi poi hangto. Lada jar ka phi ïohi tang u briew ba ñiah lang. Bad langbrot, bad balang hajuh. Ka langbrot ba ja ing bha. Namar shu sum ktieh ba hangto ma. Ka balang ruh kumta hi ka ong. Ki ïaid lang. Haba ïa sien ïa ti nangta na Ïew Pulo. Namar nga ju pule ïa ka ktien jong U Blei, nga ïeng khnang, nga sei ka mobile jong nga, nga shu kut. Uta u nongñiah balang u ong, balei shu kut ïa nga, balang ruh ba ja ing. Nga kwah ban pynshai ïa ki briew, nga kham rah ka dur mynta, kwah pynshai ïa ki briew ba ka langbrot bad ka balang lah ban ñiah lang hajuh. Shong lang ha jingïaseng kumne kumjuh. Ïa don lang ha ïing kumjuh. Ïa bam lang phrang kumjuh. Hynrei ka sngi kaba khatduh, yn sa pynïakhlad, ong U Jisu. Na ka dkhot kaba, ka lynnong ba 25 dkhot ba 30 ter ter. Yn sa pynïakhlad, kum pynïakhlad langbrot na ka balang. Ïa ka langbrot sha ka liang ka diang jong ka jingjynjar. Ïa ka balang keiñ sha ka liang ka jong U Blei. Hato phi dei ki langbrot ne ki balang ka jong U Trai? To ïeng ha kane ka sngi mynta. Aiti sha U Blei, phai sha U Blei, kane ka sngi ka jingïaid lynti, U Trai u pyni ïa nga bad phi. Te nga kwah ban ong ruh ba ka jingim jong ngi kam nym long kaba janai lymda U Trai u wan hapoh jong nga bad jong phi. Ngim long ïa u biang lut na lade. Hynrei ai ba U Trai u pyndap ïa ka step da ka jingpyndap ka jong U Trai, da ka bor ka jong U Blei, ba ngin shaniah skhem kein ha U Trai ha ka jingim jong ngi. Kaba khatduh eh ba kwah ban ong ïa phi, ban ïathuh ïa phi ba don ha kawei ka shnong. Lehse ka lah ban long ka shnong Umden kumne. Kaba ki briew haba ki leit ïew, ki hap ïaid na kata ka wah kaba heh ban poi sha kata ka ïew. Te ki para shnong hangta ki ju don ki lieng ba ki ñiah. Mynstep ki leit ban leit ïew nangta, da miet ki wan phai biang. Man ka sngi, man ka sngi ïew ki ju leh kumta. Ha kawei ka sngi ïew, ba don kata ka kynhun kaba shong ha kata ka lieng. Ki shong ha kajuh hi ka lieng kaba shong kiwei pat. Ujuh hi u boitha, u boitha mynta u jingkieng lieng. Ujuh u boitha ki bat. Hynrei kine arngut ki shong ha kata ka lieng ki kieng kim poi shuh. La wai ka ïew ki shong ka lieng kim poi shuh. Mynta uwei u ong ïa uwei, namar ki la shoh khaw ïam ïa buaid, ki ong, balei lei kim poi sha shiliang, kita ki la poi sha khmat jong ngi. Kieng eh kieng, kieng eh kieng, kieng. Kieng eh kieng, kieng, kieng shi kieng kata lieng. Ha kata ka um, ym poi. Haba khatduh ki la pyngngad ki ong, balei ym poi? Phi tip ïa ka daw balei ym poi? Haba kajuh ka lieng, kajuh ka um, kajuh ka boitha, tang kiwei ki poi, ki ba kim poi, balei kim poi? Ngan ïathuh ïa ka daw. Namar ki la klet ban law ïa u tyllai uba teh ïa ka lieng ha kduh jong kata ka wah. O para, hato phi la law mo ïa u tyllai? Ngi don ha kane kajuh ka lieng mynta. Ujuh u boitha ngi bat. Ujuh u boitha jingrwai ngi rwai mynta. Hato phi law mo ïa u tyllai uba teh ha kduh jong ka lieng? Lada phim pat law, ka dei ka kabu ïa phi, phin shim mynta ka step. Phin aiti sha U Blei. Phin ong, Trai, mynta hi ngan law noh ba ngan ïoh ban poi sha shiliang jong kata ka jingïaid lynti ka jong me. Dei tang kita kiba ngeit kein kiban ïoh lait im, ong ka ktien jong U Blei. Law ïa kata ka bynta U Trai da ka jingngeit jong phi. Wat shah u Soitan un teh, un pynshoh khawiang ïa ka jingïaid lynti jong ngi da kaba ngi klet ban law ïa U Trai ha kduh jong ka lieng. Ko ki para, ka sngi kaba khatduh, ong U Jisu, kin jia ka jingshukor ïa shibun. To ïeng skhem na bynta jong U Trai. Wat shah ba ïa ka lieng jong phi yn rah noh. na ka lyer sharum bad shaneng. Pynbeit ïa ka jingmut jingpyrkhat U Trai. U Blei un kyrkhu ïa ka por baroh. To U Trai kyrkhu ïa kane ka por jong kane ka step ka mynta, namar kane ka ktien jong U Blei. Un ai bor ïa phi. Nga ai khublei ïa phi. Nga peit ym don ba ïohthiah. Te nga ngeit skhem U Blei un kyrkhu ïa phi. Ba hapdeng ka jingshit phi ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei. To long ki briew ba shlur na ka burom jong U Trai.